ก็ All India Trinamool Congress ฮะปอกจลามิกฮาเลียฮะเป็นกะจิงยายลินตีจังกะจิงเป็นเครียบันยาคุยในกะ election มันเจียดยากิน้องมีขมาดปัทมัยชากยิงดอร์บาทเท่าอันกะจลากับมันลองเฮาส์เนมอาราจารอาร์พุไลกับบังยายกิสงีกะลานังยอมันเสียมแต่กะจิงวันมันกระชานบัดเป็นยาสวะได้กิบริวเป้าขมาดฮะกะสันหิมาซีมากิบดันยากะจิงทมูบันยาคุยฮะกะนี่กะ election มันตากะสงีกะขัดสันตริกอุบนายนอปราอุน้องยลัมบริมจังกะ People's Democratic Party อุบะ Gilbert Lalu อุบะลองเตงรู General Secretary กะ National People's Party จังกะ East Khasi Hills อุลาวันมันเป็นยาสวะเอลดีชากะ All India Trinamool Congress ยากะบาลาเปรียงบุรมเดา State Party President อุบะ Charles Pingrop อุบะ James Lingdor อุบะ Vice President Haringkat อุ President กะ TMC Million Block อุบะ Samuel Hasha Lembat Kiwede ฮะบายเกรนฮะกะจิงลังเปรียงบุรมอุบะ Charles อุลาเป็นเป้ายากะจิงคเมนฮะลอกะจิงวันมันเป็นยาสวะอุบะ Gilbert บัดอุลากินตูรุฮะบาเล็ดชิกิปัดบะนักบันตากะ election เล็ดดะกะมันเสียมจังกะจิงสงอเรดnamar ba umde ukan rat henry di tang usakri baret jangki pat ba kedeka snib bi dibon kemen paro namar ba limbaga jing treshtom jo president Samuel Hasha ilayla lum katni samla kiran ba paro bugin sakhi ye kedeka jing room chuka party jung ba Gilbert Bangga parti ngan tadi namdan kamar kerencu, maklaya sunau nak is sur beper nak is kubur beper. Jika jingtre shitom jangan dikasih, jangan bentar hidup isu, tidak lihat penting dia ya imlan kesalahan, jangan kubur balang kamtam hidup ibasan Australian Muslim. Tanggapai terpat yang bagil buat member baru. Trade, bagi leche ki pai ba, yang hablit de prinsip de jisuri. Markum ki dikhat, kubinau kisah, markum ki ramba, kenmau, bahaba, leche ki pai ba, pimdei kontrak, biditang usyakri. Ban trade na bentar, bah kemiat, cuba senang berthal, cuba jabin rayu, celai borokoi. Kenang ba simi kopor di ngai ku beli fi bara sin kamtang ketbok tu di ba Gilbert buat dia ka nunjungi kum ka tim apa ke jelam jong ba samela sha o bleun ku ku fi nai fi ka jimjam na ka ni ka election tuan hawa cara Nakaliang uba Gilbert Lalu habay kren makilat patay kubor hadin baladap ka jing penyeso siya ka TMC ulay tu ba ka jing mi no na ka PDF ka day namar ba kaya don lang bat ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kablayalam da ka National People's Party hapo ka jing alap ukondat ki sangma kabaday ka Sarkar ka basniyo bat ka babam saptam na pedeng ka Sarkar hapo ka jala Meghalaya Hoi ngi sutu ba ka PDF ka day ka Regional Party tanday ka party ka badang khamlung hi tanday kawai na ngamdoni ay bankan hapadeng BDB ka PDF ngisong tanan hi tanday kawai kalong ba kaji jo kalong ba ka PDF kadon lang hak Sarkar MDA tenak banta jonga bat ki long kersan jonga boro yong ba ke ai ba pidon ban keren ban jubab akhmat pai ba la syai namar ba pidon lang hak Sarkar kumu buri udang khoi dang suba ka bahahi mo bagi don po ki party ba he kham tamba ni ba ka TMC ke dei kawai ni ki party ka ba dang thamai po Sarkar po jala jongi bat ka Trinamool kumaki ong mo ka jumut jong Trinamool kumut naman taki grassroots tika jengmi jonga ka dei halol ka tak norim tak daw ngi kloi ba ini sok nomor ka parti TMC pi be pinya karen ni ka babun ka ba ngimla banlen haki kitian ki chliet hak perhat perdan ba haki kam ki jam ki balpau link ba ki social media ba mentah ngimla su banlen ba this is the worst government ka bangi hapring Sarkar blok ki balai ka suhe tang ki kitian mat ka Sarkar ka bam saptam ti tak daw ka ji jonga kalong ba borok kita ki mili kai ka bagi don banong ngamla ban bataya kata ka de kamram juki bikin kren aban pensyai pat ba akhiran san ison dari ke bangi ikum kiro pat ba kinong song jong kajala bi jungi ngi babun ki boro kim long kam he betang ka ktien bar ka ktien bar ki kam ba pau pelen ki kam bam sap ba sirkai ki ba le si akhiran san ison ba he ngin sio ban pensyai pat ba kita boro ki high level le ki banadu basdang kilami ta ki high level ki bangi tip ha ka bangal ngo pat ba na ta daw beli ka pelong ngi ba ngin mi sakani mangi ba kinong elam jungi ki bangi legit ki ba lakran atau por bakin yele persya ki jing bam sap ndai ngamtip lagi don bantane em kita ki high level
Bang ong ipi ba ladang idang ailat ba sarkar hapo jilam jong KNP ngan ong ipi. Sakani kesem ka banwan ngi ba kajat beriu jungi om syuk ban syak di tangki jaka puta wat kipat baru kila ban syak di. Nuan lai ba ka jingsir khai ka bamsap ka ba lapau pelen hadu ba kita di tangha ni sarkar bang ong ipi bang di ba kita pau ba wat ka haikut buram ka hapan tuklarut nadong sedong hakani ka banta. Ti yakini ki ba bun ong ipi ngin siok banyakan bah kirasan kan ba kipat ba kin kam sotu. Hoi hang tu hakapor bang irung bagi pakon ban penkhantang ya ka parti. Tenrei ngam i bakan dalong hadu kata bagi dasuk thiet kum kita kidukhat bagi nanu hatu kapor kum ujar sekejong is kasils ngabat kum walking president kum blok. Ti ngam i bakan don kejingejan kejingidai. Mar boleh ngidon laki jong ki kenhun apa ke NPP ru. Tin tak daw ngapet ba ngakmi lenti ru ba kun kunji jonga ba ke NPP ban hak ajar pulai kanum yo su banan hak bor sencar. Hoi habang ngami khan sigel tiru kadai kata ngam semdai ubriu bangami tang hakini kinjat banai mo kumolong gioi gertong terina po melem kan sui ngadai ubriu bang la sakri bahaya kathan kum usketi jong kadar basong luba nglasiki deki pausnam kum usketi jong kasenjuk indonesia snong nglasiki deki pausnam bat kum wei naki nong kersian bon nong irap jong kipat ba jong kadai kathan stay bun ki kam ki bang thai kipat ba kinum klet ki bang ilale tendai gajar khat pat ba kilayo pat kinong elam ki ba mangi hilajit hatu kipor bun naki ki ba omla ban petrikam kat kum kejing pular kejongki kat kum kejing kan juki naru kejing idai bagi pajba hadu ke ke ba kata ki pajba tarau ke pelong bagi pajba ki kwa ban petno dangi barang thamai kenang ba kum ki beri experience hapo ke bentar hapo ke society sebagai kejing trikam bagi pajba tarau ke pelong i bangin haban mi baginya simentalang kenang bangin yo ya kasensyar kadar ko bet hot ka jinge khun hapo ka melem konsumsi ngasothu ba arwot ki MDC gidon wei ba Michal Wankar wei ba Roni Lengdo pat Presiden Minister Ubah Hamlet Doling. Tendai Ubah Hamlet Doling kadai ka surhi ke jungi jongahi ba borok ki pat ba song muliam kitip ba ka jingnon ke jongah to por ngiyo ke jingjom. Tendai ibaroni belong kum Minister to por ila syarem no. Tendai kani ke bro kamdai kanong genti jongno ka syuki MLA MDC hi kamdai kanong genti jongki kadai ka jongki pat ba. Te wei hi ba ki pat ba kim song tanat chu makila i ki kam ka jingre jongki kum kalong brio man brio kim so trat hi ka song hau pajba on pun kia buat pajba on pun hau pi kum nga ong pi mene haba kawan ka didi ba mata marji men hakini sini ngi ngin tip hatu por ka i ka trinamul on nak labatai ka i jemut jong ka tin trinamul kamut nak menta ki grassroots habang grassroots kamut ki beduk ki bajenjar pri ngam ong ki beduk ki basuk ning ong ki beduk ki bajenjar ha ka perthai menta haba piduk pi jenjar tak dau ka de kamram jongi bangindon hakum kini ki parti ki bapet na ka menta ka jing e jong ki beduk ki bajenjar om kum kita ki high level bong ibi ngin pet na menta ki beduk bajenjar ba boro ki ba ki MLA ki ai ki nong mi khmat ki ai na ka scheme jong ka sarkar kim ai na ka tulop lojong kim ai na ka plak lojong na tak dau kam don jing mentoi ban tho mo ki jumi social media ba ki no senyang ki MLA kam dai bi ki no senyang kadai ka hok jong ki pajba bat ki pajba leng ba ka jingmi ki jongi hakini kisang ba fer ngin sa pensyaya kita ki kamram ki bangi dei kum ki nong mi khmat ki bangi lai le hakini ki lison